kun Shnong ki bedang wan phai na barjela ki lapan pau ka jing Sngewnguh bakrawi ki nong senchar Shnong ki bla pedang subhai ki bar shimru ki jingkit kli halade ban sumar ne pejhi ki kun Shnong kata da ka pensa ki hala ki jong ki jaka bakarpang pakan omor ra jing mala da jia ya kata lapan pau ki kun Shnong ki buwan na barjela ki bde jong ka Shnong Siejlieh nong Stone West Coast Hills aka jing kran bar ka HNN manaka arpo artrek jumang haka jaka ba kite ki Samla ki sa penkerpang yala de shipor bde ha po government LP school Siejlieh kada du mentah kata ki jaka ki la don sangut ki kun Shnong bawan phai na bar ki ba kontop ya saungut ki shinrang ki bawan na Bangalore bat ka wei ka Samla ka bawan na Mangalore ka batrei ha ka wei na ki hospital ha kata ka nong ba Ni na Bangalore sangin poi perkat bagas Shnong kala bandar kan ne. No bandingkong ni kong sangi sngewbha ka sekar ka phai ni ban laman phalang go juga district. Ta Shnong ngasih hadin perang sngewbha ka Shnong ka sim kata karai. Pai kata ka bansim kata karai kamde ka basuk bansim karai na ba hoi ban kamde ka basuk menta jong ka Shnong ka thau. Tek Shnong pa kala lai ko bha. Ta kamde ka jikun krawishan ta jong ki ba minamar. Kerana Shnong lang ko ipang ba ada barok ki student ki bami na Bangalore ki adan lang rasa dan well ni army ki ban fact te ada barok ki adan hang ju jaka karena aru ba barok ki begin lang fact then nam tak na ka daw ba Shnong la ba ala ka long kumne kamlong ba bha ta ka daw ka sim ta karai ba kin sim kerpang ta ki kun jong lade kin bu kerpang ki sumar hilade kin pet ki khmi hilade balada Jong kan sim hila de karai balada ngia mix lang baro hang tu kan salong ba barok Shnong ki thau baro ki dong jongkan West Coast Hills kin ya long kin sa shakta andre kan ga jingla ka Shnong ka thau man ki Shnong ki thau long ko bahas sha number ka jing Sngewbha om ni sha le benye kom ta kom ne ni so tho ya ka situation menta namal ni don plan ka jing e tem de tangi bu sim jing e baro sim jing e tem de pengi Sngewbha kan jang temang hendai ngeso kumbangi Jong ni aga jing kucing kya Jong ni hikin nyum Sngewbha ya kata nama tang kendiat singin Jong han oh ngeso kuman ha banyo wan boy Shnong te khubor bangi sa shate ni sham janjar hi namar hot ni la trai tang ba ha hospital ru kila ai shuti yang ni la kum tu si benai ar benai kum tu te ni shushong bi kum tu ha hostel ni mlech ai ru ni shushong bai te bisa ru ni duna te kabam kade ni yo na hostel hot tang ba kababun pengidon kam hi na la deru te nakata kadau ni wano Shnong namar ba ka sarkar ni haria kelawan syayangi tengyawan ngi nagliang syangin kwa bakin syong si jaka sarkar kan bu rengi kwa baki kun Shnong ki di bansa haga jaka baki Shnong la pendek ten matang sngewbha do kata lembaga jia ku jong Dorbar Shnong kini khon jongi menta ki don sangut ki balawan poin naliang jongi ngidap da ke sukmen bat ni pudiang subha ya ki na kabynta kini ki khon jong Shnong naliang jongi ke Dorbar Shnong hadin baka sarkar kelang banbu si jaka hari naliang Shnong la sim ka rai ka ba scam bala da ka jia kano ka jiaru ngi kwa ikun Shnong bakin sa haja ka ba Shnong kala bu bain kwa ban ya trilang nang ba kanom don kano ka jing e ha jing em ko jong ki to ka ju ka por naliang jong ka Dorbar Shnong kali kut kumne ka sarkar ka yakren ka penbej bang sa khat sau sngi Lai na liang jong ka Dorbar Shnong orang kar ki kmi pa orang kar kini khna ki balwan poi menta ga sngi ting le kur bakin sa hang ne arpu prasngi rin ka tang ki mi nang ne ban lai phai jong ki ing sam